Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha kane ka channel Ki Saw Aïom. Ka jingthep vote na ka bynta ka phase ba hynriew ka dei mynta ka sngi ka 25 tarik u bnai ba san jong u snem 2024, na ka bynta ki 58 tylli ki Lok Sabha constituency ha ki hynriew tylli ki jylla bad ar tylli ki Union Territory. Kine ki kynthup phra seat ha Bihar, hynñiew seat ha Delhi, 10 seat ha Haryana, shi seat ha Jammu bad Kashmir, saw seat ha Jharkhand, hynriew seat ha Odisha bad phra seat ha West Bengal. Haduh ka round ba hynriew ka jingthep vote ka long ha ki 487 tylli ki seat bad kaba sah ka long sa tang 56 seat. Baroh shi katta dei tang ki nongkyrshan ka BJP kiba la kam ba u Modi u dei uba la phah da U Blei na ka bynta ban shakri ïa ki paidbah ka ri India. Bad shi sngi shuwa ban thep vote ïa ka round ba hynriew, u Modi u la kam syndon da lade ba U Blei u la phah ïa u na ka bynta ka daw bah bad un bteng ban trei haduh ba kiei kiei baroh la pyndep. Ha ka jingïakren bad ka NDTV, u Modi u la ong ba ka kamram jong u ka long ban trei na ka bynta kito kiba ngeit bad shaniah ha u. U la ong shuh shuh, katto katne kin ong ïa nga ba nga kren bieit, hynrei nga sngew skhem ba u Paramatma, kaba mut U Blei, u la phah ïa nga na ka bynta ka daw bah. Hadien ba la pyndep ka kam jong nga ruh kan dep. Dei na kane ka daw nga pyndem baroh ïa lade ha U Blei, ong shuh shuh u Modi. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.